กับกับ FKJGP จงกับ South Eastern Zone มอสันรามบลองบักขังตลาเคลมตริกรรมบัดเคลมนองเตรกอฟฟิศตริกรรมจงกับ Industries Training หามอสันรามอยากกันหัวนลำขมันดูสัมลากรแมนช่างเดียdin ba nagaleng yung kaseng FPP sa Zenzo kapag kami nantagan ka ng katahan kadungi mausan ramblot adin mangiri kaneka jingdon dengan ka industries kaba ngi YouTube bakade kawai ni kilat man aikam aijam bat conduct kenja training dai konstruksi apinguan persang ban jurip ban kendo nam tak samla ki bangnut ban yo ek training jing dai khamtam jing dai bat kiwi ki training prepare lemba kan ka industries dai ka basusi banguan ni mo ban kendo ya ki dai samla ban kendo la khang na ka tala tingem tip kai ka daw ya ki first rekam kan long ni mata dai ne lang ni kum kaseng dai ka sim jo so khya ban so ki mar bagawai office badan hangne ikwa bakin long batrikam kinong sha kiba long ka jingkar khu ga jumotoy nam tam pai ba long susong ngi yang jungi ngidon hangne ngi kutu juri ka district office jong ka DCIC ba kan pej bat khmi ba ki jingdon jung ki office ki shat trikam per man ki jaga kilong ki bat seiso par ki batrikam mar ban kondok training namar bang yus ngakan mau hakipor ngidang kam khna samla ngi kan mau ba kidon ki khana samla ki bawan man pendap ki training jongki hangne na kap mata ki kumka furniture making bat ki ki kenja training kiwan hangne kalong sha ge jingkar khu ki ngi i mata kidon ki belaseng ngi jongki kam ndai i kat ba dang mi kisngi bat kisnam ba kani ka office ka sange trekam bat complete te kumbolong adu mentam don priu ngimtip mono ba pej hangne mono bateri hangne ngimtip lang jungi lang ba kani ka pathai kubor ka ba ngiu pa ta sini ko syai ka banong na kapta ka sarka jo strict mission ka pej ya kani ka industries hangne po masunraw ba kidai ban simkhya dai ban su long kumni kumakalong menta amar lang jungi kaseng ada kani kaya jua pati long kumni kumakalong menta nyen sawan ban le ki wai pat kilat sim ya ka rai pangile yai na ka banta kini ki building kini ki office ki kamera ki badan hangne nam ta kanunu kalat ban long ka jumtoy ki jingkar khu na ka ta ki khun samla jong ka dong ka thang ka jungi te tang kata ku